Slem slem bah ha ka ri jong ki Helen la don ar ngut ki khun syiem ba la kha synrap. Uwei u kyrteng u Acrisius bad uwei pat u Pretas. Baroh ar ngut ki la shong ha pynthah Argos ba seisoh. Ki la don baroh kat kaba ki kwah ha ka pyrthei. Hynrei kim shym la suk satia hapdeng kata ka jingpahuh pahai, namar ki la im ha ka jingbishni shipara. Uwei u la khwan ïa ka jong uwei pat, bad u kwah ban ïoh lut baroh ha lade. Kumta ki la ïaleh ïa ka thma bajur bad khadduh ïa wai u Acrisius u la jop ïa u Pretas bad u la beh noh ïa u na Argos. U Acrisius u la long u briew uba eh dohnud bad uba don ka mynsiem pynhiar kput bad um don jingisynei ïano ïano wat ïa u Pretas u para jong u. Kumta ha kawei ka sngi u nongïathuhlypa u la wan ha u bad u la ong, namar me la leh pyrshah ïa la ka jong ka doh ka snam, ka doh ka snam jong me hi kan ïeng pyrshah ïa me. Namar me la leh pop pyrshah ïa la ka jait ka kynja, yn pynshitom ïa me da ka jait ka kynja jong me hi. Ka Danae ka khun jong me kan kha u khun shynrang bad men ïap ha ka kti jong uta. Ki blei ki la buh kumta bad khlem pep kan wan urlong. U Acrisius u la khaw eit shikatdei eh haba u la ïohsngew ïa kata ka jingïathuhlypa. Pynban u la pyneh ïa la ka jong ka dohnud. U la set ïa ka Danae ha kawei ka krem bad u la pyrkhat da kaba leh kumta u la lah ban pynkylla ïa ka jingbuh ki blei. Ka Danae katto katne por ka la kha uwei u khun shynrang uba bhabriew lymphuiñ kum u nai 14 synñia. Hynrei u Acrisius haba u la tip ïa kane khlem jingisynei u la phah thep ïa ki baroh arngut shi kmie shi khun ha kawei ka synduk kaba heh lyndaiñ bad u la phah ba kin pynki halor ka duriaw. Ki ummat jong ka Danae synñia sngi ki tuid ha ki ngap jong uta u khunlung uba ïohthiah lyngngai ha ka pynneh jong ka. Hynrei ynda la bun la ki sngi ki ïa, kata ka synduk ka la wan sharud ka dewlynnong Seriphos. Uwei u nongtong dohkha uba kyrteng u Dictys u la tong bad ka briew bad ka synduk ha ka jar jong u bad u la tan kyrdong mawsiang. U la sngewphylla shibun haba u ïohi hapoh kata ka synduk ïa ka briew kaba thum ïa i khun iba ïohthiah lyngngai ha ka shadem jong ka. U la sei ïa ki baroh shi kmie shi khun na kata ka synduk bad u la kylli ba ka dei kaei bad balei ka la wan poi ha kata ka dewlynnong ha ka lieng kaba sator kum kane. Ka Danae ka la ïathuh ïa la ka jong ka jingshem pap bad ka jinglanot jong ka baroh ha u Dictys. U Dictys u la jaw ummat brup da ka jingsngewsynei ïa ka jingshem jynjar jong ka. Kumta u la ong, ko khun jong nga, peit, nga la tymmen bad u shñiuh jong nga u la lieh. Ngam don khun don kti ki ban pynkmen ïa nga. Kumta wan shong noh ma phi bad nga bad phin long ha nga bad ha ka tnga jong nga kum ka khun jong ngi hi bad une u khunlung pat kum u ksiew jong ngi. Nga tieng ïa ki blei bad nga pdiang sngewbha ïa ki wan wir wan hap, namar nga tip ba ki kam babha kumjuh ruh ki kam kiba sniew barabor ki wan phai sha kito kiba leh ïa ki. Ka Danae ka la sngewnguh shibun eh ïa uta u nongtong dohkha bad ka la leit shong sha ka ïing jong ki kum ka khun jong u hi, bad u khun jong ka ïa uba la khot kyrteng u Perseus u la nang san, u la nang rangbah kum u ksiew jong kita ki nongtong dohkha. U Dictys u la pynsan pynrangbah ïa uta u ksiew tieng jong u da kaba pynhikai ïa u ïa ki jingnang jingtbit baroh kiba u samla Helen u dei ban nang bad ban tbit bha. Kumta u Perseus u la kylla u samla uba khlaiñ bad uba shlur shibun. U tbit bha ban siat khnam siat ryntih, ban ïa mareh thong, ban ïa lympat bad ban ïa kura, ban pdai u sum bad ka khadunar, ban tem ïa ka duitara bad ban khawa ïa ka boitha. Hynrei u Dictys u la pynhikai ïa u ba un long uba hok bad uba shisha, uba palei, uba don akor, bad u Perseus u la don bok shibun namar u la ïoh ïa ka jinghikai baroh kum u khun bakhraw batri. Haba u Perseus u la dap 15 snem ka rta, u la trei ïa ka kam maji. Kumta u la poi kylleng kita ki dewlynnong baroh kiba don shata shajan. Ha kawei ka sngi ha Samos, katba dang thep jingkit ha ka jhad jong u, u la leit shong rieh tngen hapoh ka khlaw, bad katba u dang demkai halor uta u phlang bajem, ba u la siang da ki sla ding, u la ïohthiah lyngngai, bad u la phohsniew kawei ka jingphohsniew kaba phylla, bad kaba kum kata um pat ju phohsniew mynno mynno ruh ha ka jingim jong u. Kawei ka kynthei kaba jrong jwaiñ ka la wan mih na khlaw bad ka la ïeng ha khmat jong u, ka khmat ba bhabriew jong ka imat kumba tyngshaiñ da ka jingphuh samrkhie. Ki khmat ba ïong jong ka ki phyrnai bad ki nep haduh katta katta, imat kumba ka peit lyngba ïa kiei kiei baroh. Ka phong ka tupianar bad ka bat u sum bajrong. Ka kup da ki jaiñ jingum kiba la noh haduh ki khongdong jat jong ka. Ha ka tyrpeng jong ka ka wah ïa ka snieh blang, ha kaba ka la pyndait ka stieh rnong kaba heh lyngkder bad ba thaba kum ka ïit khmih. Ka la peit shlip sha u, bad u Perseus ha kata ka khyllipmat u la sngew kumba ki khmat jong ka ki la ngam ha ka dohnud jong u. U la saw kyrang kum u kying, bad u la kyiuh baroh shirniang kum u khah harud ka wah. Katba u nang pyndem ïa la ka khmat, kata ka briew kaba phylla ka la kren bad ka la ong kumne: Perseus, phi dei ban pynleh ïa nga kawei ka kam. Phi dei kaei shisha bad kumno phi tip ïa ka kyrteng jong nga? La phai ktien u Perseus. Nga long ka Pallas Athene. Nga tip lut ïa ka jingpyrkhat ki dohnud ki briew bad nga ithuh ïa ka jinglong bashynrang jong ki ne ïa ka jinglong pohïa jong ki. Nga kyntait ïa ki kynja mynsiem dewbyrtha, ki sngaid bha kum ki langbrot ha ki dewlangi, bad ki bam ïa kiba kim shym la bet kum ki masi dap ha sem. Ki mih bad ki pur kum u pathaw halor sla khyndew, kim kat tngen ïa ki nongleit jingleit, bad haba ki la ïaw ki ïap stai bad ki hiar sha ki khyndai ñiamra khlem jingïeit, bad ym don ba kynmaw shuh ïa ka kyrteng jong ki. Hynrei ha ki mynsiem kiba rhem da ka ding jong ka jingshlur nga nang ai ding shuh shuh, bad ha kito kiba shynrang ka dohnud nga ai ha ki ka bor kaba kham khraw ban ïa ka jong u briew. Kine ki dei ki khlaw ka waid. Nga ïalam ïa ki na ki lad bad ki lynti kiba ym ju don ba phohsniew, ba kin dup ïaleh pyrshah ïa ki rakot bad ïa ki mrad kynsha kiba long ki nongshun jong ki blei jong ki briew. Pyrshah ïa ki jingeh bad ki jingmynsaw nga ïalam ïa ki katto katne kiba la shah pynïap haba ki dang khie dang san bha ha ka jinglong samla jong ki, ym don ba tip mynno mynno ne hano hano, bad katto katne pat ki la kiew sha ka nam ka burom bad sha ka jingim shongpra shongshang. Te Perseus, ïathuh ïa nga kino na kine ki ar jait ki briew phi imat kiba long kiba kham kyrkhu. U Perseus u la jubab, lah kaba ïap haba dang khie dang san bha ha ka jinglong samla, bad ka bok ka nang kiew sha ka nam ka burom, ban ïa kaba im khlem trei kum ka langbrot bad ban ïap khlem ïeit bad khlem nam. Kata ka briew phylla ka la rkhie bad ka la rah ïa la ki kti shajrong bad ïa kata ka stieh rnong, ka la ong ruh de ha u Perseus, peit shane, me nud ban ïatur pyrshah ïa ka mrad kynsha kaba kum kane bad ban pynïap ïa ka, ba ngan ïoh buh ïa ka khlieh jong ka halor kane ka stieh. U Perseus u la khmih ïa la ki jong ki khmat sha kata ka stieh, bad u la ïohi ha kata ka jingthaba jong ka ïa ki khmat jong kawei ka briew kaba bhabriew la biang. Hynrei ka khmut ka khmat jong ka ka stem blar blar kum ka jingïap, bad ka shyllangmat mat jong ka ka ran kumba ka sur sat da ka jingjynjar bad ki jingkhuslai ha rukom. U ñiuh khlieh jong ka u la long da ki bseiñ puh kiba pynmih lir lir ïa ki thylliej pnat, ha ka shadem jong ka pat ki mih ki tyrsim rnong kiba jrong kum ki jong ki pukni. U Perseus u la par ka met baroh shirniang da ka jingitrim, u la shu ïeng kumba shohbiej, nangta kum uba kyndit rot na ka jingruma haba ïohthiah u la ong, lada ha ka pyrthei don kaei kaei kaba itrim bad kaba ikynsha haduh katta katta, ka long shisha ka kam kaba khraw nam bad kaba don burom ban pynïap noh ïa ka. Hangno ngan shem ïa kato ka mrad kynsha? Kata ka briew kaba phylla ka la rkhie biang bad ka la ong, ap shuwa, phi dang rit than bad phim pat don buit. Kane ka dei ka Medusa Gorgon, ka kmie jong ki mrad kynsha. Khie leit shuwa sha la ïing bad pyndep ïa ki kam kiba ap ïa phi hangta. Phi dei ban pynpaw ba phi long shisha u shynrang shuwa ba ngan kheiñ ïa phi ba phi long uba bit ban leit wad ïa ka Gorgon. U Perseus u la mut ban kren, hynrei kata ka briew kaba phylla ka la jah noh na ka khmat jong u bad u la kyndit na ba thiah, bad u la shem ba ka la shu long tang ka jingphohsniew. Hynrei synñia sngi ka dur jong ka Medusa Gorgon ka la sah ha ka jabieng jong u. U Polydectes u syiem jong kata ka dewlynnong Seriphos, ha kaba la pynsan pynrangbah ïa u Perseus, u la long uba sniew bad uba eh dohnud bad uba sianti sniew. U la shun ïa u Perseus bad u la thaw buit kumno ba un pynduh noh ïa u. Hynrei khlem da pynpaw ïa la ka jingmut u la leh mynleh ïeit ïa u Perseus. U la pynlong kawei ka jingkhawai bakhraw ha kaba u la khot sngewbha ïa ki bakhraw batri bad ïa ki samla baroh jong ka hima jong u hapdeng jong ki ïa u Perseus ruh. Bun ki la ïawan sha kata ka jingkhawai bad kum ka dustur ki la wanrah artat ïa la ki jong ki jingai sngewbha ïa u syiem. Hynrei u Perseus u bapli um shym la don ei ei ruh namar ba u long uba duk. Katba kita ki bakhraw batri ki ïarung ha kata ka jingkhawai jong u syiem bad ki ïatyrwa ha u ïa ki jingai sngewbha, u Perseus u la shu ïeng habar da ka jingsngew lehraiñ bad ka jingsngewsih. U la saw kyrang lep haba u la ïohsngew ba kat uba rung ha ka jingkhang u phai dien da kaba phuh samrkhie u ong, utai u tam ei un ai aïu ïa u syiem. U Polydectes haba u la tip ba u Perseus u la shu ïeng habar u la phah khot ïa u bad u la peit ibeiñ ïa u bad u la kylli ïa u, Perseus, ym dei ma nga u syiem jong phi uba la khot sngewbha ïa phi sha ka jingkhawai? Te phi wanrah aïu ïa nga kum ka jingai sngewbha ïa la u syiem? Kita ki bakhraw batri ki la ïarkhie beiñ bad ki la ïakynha ïa u ki ong, une u tam ei u la shu wan poi ei hangne kum u ñiut bad kum ka ding lyngkhot ba rah ka um. Hynrei u sngew sarong haduh ba um kheiñ ei ei wat ïa u syiem ruh. Kumne ki la ïakren beiñ ïa u da kumne bad da kumtai haduh ba u Perseus un da thang ïong ngaiñ bad un da sngew ingkhong ha la ka mynsiem bad u la pyrta kum uba lamwir, ka jingai sngewbha phi ong, phin sa ïoh, phin sa ïohi, kan sa long kaba kham palat ban ïa ka jong phi baroh lang. Baroh ki la ïarkhie kyrkait bad ki la ong, phi ïohsngew ba u kren kop? Ha, u kop ïa, aïu men wanlam ma me? U Perseus hangta u la ong, ka khlieh jong ka Gorgon. Bad kata ka ktien ka la sawa ïa ka kamra baroh kawei. U Polydectes u la ïeng joit na ka khet bad u la ong, me kular shisha ba men wanlam ïa ka khlieh ka Gorgon? Khie leit, wat wan phai biang sha kane ka dewlynnong khlem da wanrah ïa ka. Khie leit noh mynta. U Perseus da ka jingbitar shla u mih khlem kren shi kyntien ruh. U tip ba u la ngat ha ka jingriam. Hynrei u dei ban pyndep ïa ka jingkular. U la leit sharud duriaw bad u la kiew ha ka riat mawsiang bajrong bad u la phriang ïa la ki khmat sha ka duriaw bajngum baïar bad u la duwai da ka jingsngewkthang ka mynsiem. A Pallas Athene, kan urlong kato ka jingphohsniew jong nga. Ngan lah shisha ban pynïap ïa ka Gorgon? Khlem pyrkhat da ka jingbitar nga la kular, hynrei ngan pyndep ïa kaba nga la kular. Hynrei imat kata ka jingduwai jong u ka la shu jah lyngngaid ha ki um jong ka duriaw, pynban u ïai pyrta bad u ïai kang hangta. Jngai jngai na lyndet ka duriaw, u Perseus u la ïohi ïa u lyoh ba phyrnai ba u nang kiew nang kiew shajrong bad u wan shata shaphang jong u, bad u nang tyngshaiñ nang tyngshaiñ haduh ba u Perseus um nud shuh ban peit hangta. Uta u lyoh u la tyngkhuh ha kata ka riat mawsiang bad u la pait, bad na u la mih ka Pallas Athene kumba u la ïohi ha ka jingphohsniew ha Samos. Hangta hajan jong ka u ïeng uwei u samla uba kieng ïa ka waitlam ryntih ba la thaw baroh shi lynter da u maw hira, bad u la phong ha ki slajat jong u da ki khulom ksiar kiba don ki thapniang kiba im. U Perseus u la dem khrup ha khmat jong ki bad ka Athene ka la ong, Perseus, jar uba jop ha kawei ka jingïaleh, u dawa ïa ka jingïaleh kaba kham jur pat. Me nud ban tur ïa ka Medusa Gorgon? U Perseus u la ong hangta, pyrshang ïa nga. Namar naduh kato ka sngi ba phi kren ïa nga ha Samos, ka dohnud jong nga ka la thymmai, bad ngan da sngew lehraiñ ban ym nud ban ïeng ïaleh ïa ka kaba nga lah ban ïaleh. Kdew ïa nga kumno ban leh. Ka Athene hangta ka la ong, Perseus, da pyrkhat bha shuwa. 7 snem lynti me dei ban leit bad ban pyndep ïa kane ka kam. Wei la sdang, ym lah kylla dien ne ym lah lait shuh. Bad lada me rit mynsiem, men ïap ha kata ka ri khlem dur, ha kaba yn ym don ba shem ïa ki shyieng jong me. Kham bha kumta, la ong u Perseus, ban ïa kaba im khlem larkam bad sha ibeiñ. Kumta sngewbha seh ïathuh ïa nga kumno ban leh, lada donkam mad ïap. Sngap bha, la ong ka Athene, bad wat klet ïa ki ktien jong nga, lymda kumta men shu ïap ei. Kiew artet shaphang shatei sha ka ri ki 12 bongthai kiba shong sha lyndet ka tduh pyrthei. Haduh ba men da ïakynduh ïa ki lai ngut ki men kynthei byrthup kiba don tang kawei ka khmat bad tang kawei ka bniat. Kylli ha ki ïa ka jaka shong jong ki puri mai, ki khun kynthei u Lurmit, kiba shad sawdong ïa u dieng amir phor ksiar. Kita ki tip ïa ka lynti sha ka Gorgon kaba me dei ban leit pynïap. Shisien ka la long ka samla kaba bhabriew kum ka sngi. Hynrei da ka jingsarong jong ka ka la hap ha ka pop ka sang batrim ba ka sngi ruh ka la tap ïa la ki jong ki khmat. Naduh kata ka por ka dohnud jong ka ka la shlei da ka jingingkhong bad ka jinglehrain. Ki shñiuh khlieh jong ka ki la kylla bseiñ bad ki kti jong ka ki la kylla kum ki tyrsim pukni. Ki khmat jong ka ki la long kiba i shyrkhei haduh katta katta ba jar uba peit ïa ki un kylla maw khamakha. Ryngkat bad ka don sa artylli kiwei pat ki Gorgon. Wat leh ei ei ïa ki, nga kwah ba men wanlam ïa nga tang ïa ka khlieh jong ka Medusa. Khlem pep ngan wallam, la ong u Perseus, hynrei kumno ngan lait na ki khmat jong ka ba kan ym pynkylla maw ïa nga ruh. Ngan ai ha me kane ka stieh, la ong ka Athen. Haba me poi hajan ka Medusa Gorgon, wat peit pyrshah ïa ka, hynrei peit ïa ka dur jong ka ha kane ka rnong bad sa pom ïa ka. Ynda me la pom ïa ka na ka ryndang, phai pyrshing ïa la ka khmat bad song de ïa ka ha ka snieh blang. Kumta men wallam ïa ka sha nga bad men ïoh ïa ka nam ka burom kaba khraw bad men ïoh ban shong ryngkat bad ki khlawait ban ïabam khawai halor u lum uba ka lyer kam ju pyrsut. Ngan leit, la ong u Perseus, kam pher lada ngan ïap, hynrei kumno ngan kan ïa ka duriaw bad mano ban pyni lynti ïa nga bad da ei ngan pynïap ïa kata ka Medusa? Kine ki khulom jong nga, la ong uta u samla uba ïeng hajan ka Athen. Kine ki khulom jong nga kin kit ïa me lyngba ka duriaw shajrong ki lum bad ki them bad men her kum ki sim kumba ki kit ïa nga. Nga long u Hermes, u nongrah khubor jong ki bym ïap kiba shong ha u Olympus. Kine ki khulom kin lam lynti ïa me bad kane ka waitlam kan pynïap ïa ka Medusa. Phong ïa kine ki khulom bad kieng ïa kane ka waitlam. Ynda u Perseus u la lah leh kumba la ong uta u samla, ka Athen ka la ong, mynta ryngkoh nangne na kliar riat, to leit bak. U Perseus u la peit ïa ka bad u la ong, ym long ba ngan da leit ai khublei ïa i mei bad u Diktis? Em, la ong ka Athen. Mem dei ban leit ai khublei ïa la ka kmie, ïoh ba haba me ïohi ba ka jaw ummat, ka dohnud jong me kan babe. Ma nga hi ngan sa pyntngen ïa ka bad ïa u Diktis haduh ba men da wan phai ha kaba suk. Ryngkoh mynta. Haba u Perseus u peit shata shapoh ka riat ba siang da ka um jong ka duriaw, u suh jer ka met riew bad u kyiuh. Hynrei u pynshlur ïa lade da kaba pyrkhat ïa ka khlieh jong ka Medusa bad ïa ka nam kaba un ïoh. U ryngkoh thiaw nangta na khlieh jong kata ka riat bad u per ha suiñ. Kita ki khulom ki kit ïa u sait shaphang neng bad ki her stet, ki siang kum ki thapniang jong u lieng jathang uba wad jaka shongthait ha ki ri pyrem. Ynda u Perseus u la her bad miet bad sngi lyngba ka sla um ba ïar jong ka duriaw bad shajrong ki lum bad ki pynthai ba jyrngam, u la wan poi ha ka ri ba khlem dur, ka jaka ka bym don kyrteng. Nangta u la wan poi ha ka ri jong ka ïor bad u thah, bad u la shem ïa kita ki lai ngut ki men kynthei byrthup, kiba ïa ud rwai, ki por barim ki kham bha ban ïa ki por kiba mynta. Da ka buit u la pynbor ïa ki ban ïathuh ïa ka lynti sha ki puri mai, ki khun kynthei u Lurmit, bad u la her bak sa shisien ban wad ïa ki. U la ïehnoh shadien ïa kata ka duriaw thah bad ïa kita ki lum sop ïor. Na jngai u ïohi ïa u lum bah uba ïeng kum u pat hati, bad ka sngi sawhuiñ ka doh ïa u. U Perseus u la tip ba uta u lum bah u dei u Atlas uba kit ïa ka pyrthei ha la ki tyrpeng. U la wan poi ha kawei ka pynthai jyrngam ba itynnad. La ym ïohi ïano ïano ruh, u sngew pynban ïa ki sur jingrwai babang kiba shlei ha ki tyndong shkor jong u. U la shu pyrkhat ba la kumno kumno ruh ki dei ban dei ki puri mai. Kumta u la leit shaphang shata bad u la ïohi ïa kita ki thei samla ba ki ïashad soh tyngker sawdong ïa u amir phor ksiar. Ki pat haba ki la ïohi ïa u ki la sangeh kaba shad bad ki la kylli ïa u, u dei uei ba u wan shata ban tuh ïa ki soh jong ki. U Perseus u la jubab, ko thei bhabriew, ngam kwah ïa u soh ksiar jong phi, hynrei sngewbha ïathuh ïa nga tang ka lynti sha ka Gorgon ba ngan dup lah ban leit ban pynïap ïa ka. Wan shuwa, ki la ong kita ki purimai. Wan shad bad ngi. La 1000 snem ngi la shad tang ngi hi. La slem ngi la thrang ban don ban wan ban ïa shad lem bad ngi. Ale, ïoh ba ka Gordon kan pynkylla maw ïa me. Kham bha ban ïap kum u khla ka wait, ban ïa kaba im kum u masi dap hapoh sem, u la ong u Perseus. A khynnah bhabriew, ki la ong, lada ka dohnud jong phi ka dem mon shata, te yn leh kumno? Ngim tip ïa ka lynti sha ka Gorgon. Hynrei u kpa san jong ngi, u Atlas, u rangbah uba shong ha kliar jong u lum bah, u lah ban ïathuh ïa phi ïa kata ka lynti. Kumta ki la ïaleit sha u bad u Perseus ruh u la bud lang. Kitai, la ong u Atlas, u kdew ïa ka shynriah kti ba heh jong u. Kitai ki Gorgon, lah ban ïohi ba ki dem suktup, hynrei kumno une u samla u lah ban leit shajan jong ki, lymda u tap da ka tupia jong ka jingdum? Hangno ngan shem ïa kata ka tupia, la kylli pynkloi u Perseus. Ym don u briew uba dei ban ïap, la ong u Atlas, uba lah ban shem ïa kata ka tupia, namar ka don ha ñiamra jong ki ri kiba ïap. Tang kine ki khun jong nga ki bym ïap ki lah ban leit ban pynshim, tang lada me la kular ïa nga kawei ka kam ba men pyndep ïa ka. U Perseus u la kular da kaba sngewbha bad u Atlas u la ong, nga la thait ban shu kit kyndung ïa kane ka pyrthei. Ynda me wan phai bad ka khlieh jong ka Medusa, men pyni ha nga ïa kata ka khlieh kaba itrim jong ka, ïa ka dur kaba bhabriew jong ka, bad ïa kita ki bseiñ ha ka khlieh jong ka, ba ngan dup kylla maw noh. Bad u Perseus u la pynnoh ïa la ka jong ka juban. Kaba nyngkong na kita ki purimai ka la mih bak bad ka la leit ngam jak sha kita ki ñiamra, katba u Perseus bad kita ki para jong ki ki la shu ïai ap kmang. Hadien shi taïew ka la wan mih, ka da wanrah artat ïa ka tupia. U Perseus u la kmen, hynrei ma ki pat ki la sngewsih ba ki dei ban ïakhlad noh. Ynda ki la khublei ïa u ki la ïaïam bad ki la tap ïa kata ka tupia ha ka khlieh jong u, bad u la jah khlem ïohi shuh. Khadduh ïa wai ynda u Perseus u la leit bun bun sngi u la poi ha kata ka ri kynrum kynram ba khlem dur. Bad na jngai u la ïohsngew ïa ki Gorgon ba ki kynther ïa la ki jong ki thapniang. Bad u la ïohi ïa ki tyrsim rnong ba phyrnai jong ki. U la sangeh khek bad u la kynting shajrong. Bad u la pynshah ïa la ka stieh ha ka ïit jong kata ka stieh, u la ïohi ïa kita ki Gorgon ba ki thiah suktuk kum ki pat hati. Kita artylli ki thiah kum ki sniang, hynrei ka Medusa ka ksait kadiang kadiang kamon kamon, teng teng ka pynjrong ïa ka ryndang jong ka, katba ki bseiñ ha ka khlieh jong ka ki kyrsia bad ki sei lir lir ïa ki thylliej jong ki. La ka long kaba bhabriew, hynrei ka long kaba isaid met. U Perseus u la hiar kham shapoh bad tang shi wait u la mait na ka ryndang jong ka Medusa. U la pynkloi lan bad u la song ïa kata ka khlieh jong ka ha kata ka snieh blang bad u la her bak. Ka Medusa ka la kyrthad bad ka la kyrthlep haduh ba kita kiwei pat ki Gorgon ki la kyndit thiah. Haba ki la ïohi ba ka la ïap, ki la lynñiar bad ki la her ruma bad kadiang bad kamon khlem ïohi ïano ïano ruh. Ynda ki la lap bien sma snam, ki la kynting beit beit ban bud ïa kata ka jingsma. Ki lynñiar ki jlaw haduh ba kan khih win ka pyrthei ka mariang baroh, bad ki beh stet shait shait sha u Perseus kumba suh u kbeit ïa ki khun syiar. Hynrei kita ki khulom u Hermes ki kit stet ïa u bad ki her kum ka leilieh, kat haduh ba kita ki Gorgon kim lah ban beh shuh ïa u. Bad kata ka jinglynñiar bad ka jingjlaw jong ki ka la nang lyngngaid nang lyngngaid haduh ba u Perseus um ïohsngew ei ei shuh bad u shu ïohi sha jngai bah ha suiñ ba sngur artylli ki dak ïong barit kiba ka jingdum jong ka miet ki tyllup jak. U Perseus u la wan poi biang ha ka kper amir phor jong kita ki purimai kiba la sngewbha haduh katta katta ban ïohi biang ïa u. Ki la ïaleit sha u Atlas. Uta u rangbah u la pyrta jam kumba kyrhuh u pyrthat, pyndep ïa la ka kular kaba me la kular ïa nga. U Perseus u la pyni ha u ïa ka khlieh jong ka Medusa, bad u Atlas u la kylla maw ha shen, u thiah suk shi junom halor ki lyoh. Sah noh bad ngi mynta, la ong kita ki purimai ïa u Perseus. Sah noh bad ngi, namar ngi kynjah eh, ym don ban ïa shongkai ban ïa krenkai bad ngi. Sah bad ngi ha kane ka kper amir phor ba itynnad. Hynrei u Perseus u la kyrngah bad u la ong, ko thei amir phor, ngam lah. Jngai jngai bah na nga i ap i mei, sha i nga thrang ban poi, ka kut shadem i mei ba ïeit, ka dei ka persoh persyntiew jong nga. Pyni ïa nga tang ka lynti ka jingleh sbun jong phi, ngan ïai kynmaw shirta. Ka dohnud ki purimai ka um hin lihin haba ïohsngew ïa ka jingïeit jong u Perseus. Ki kdew ïa u ïa ka lynti bad ki ong, leit barabor shaphang mihngi bad to leit suk leit biang. Ki ïa khublei ïa u bad ki ïa ïam bad u her de artat thiaw. Katto katne por hadien, u Perseus u la wan poi ha ka hima jong u Cepheus, u syiem ka Ïopa, uba la don kawei ka khun kynthei kaba bhabriew kum ka step phyrnai kaba kyrteng ka Andromeda. Hynrei ka la leit jia ryngkhat hamar kata ka step ba ka Andromeda ka dei ban kñia ïa lade na ka bynta ka jingim jong ki briew ka hima u kpa jong ka, ha u ïakjakor duriaw, u ban bam ïa ka tang shumar ïa mih ka sngi. U Perseus u la sngewlem ïa ka bad ïa ki kmie ki kpa jong ka. Kumta u la tyrwa ba ma u hi un ïaleh ïa uta u ïakjakor. Ka Andromeda ka la ong, balei phin shu ïap ei ma phi? Kham sngew don burom ba ngan ïap ma nga hi, ba ngan ïoh ban pynim ïa ki briew la jong. Hynrei nga don hok aïu ban shim ïa ka jingim jong phi? Khie leit ïa la ka lynti, nga ruh nga dei ban leit ïa la ka lynti. U Perseus u la ong, em, kam lah ban long kumta. Ki blei ki long ki lok jong ki riewshlur, bad ki ïarap ïa nga ha kane ka kam ba don burom. Ki la ïarap ïa nga ban ïoh ïa ka khlieh jong ka Gorgon, bad da ka khlieh jong ka ngan pyndem hapoh ki slajat ïa uta u mrad ba kynsha. Tang ba phi dei ban khabrip ïa la ki khmat, ïoh ka khlieh jong ka Medusa kan pynkylla maw ïa phi ruh. Ka Andromeda kam nang shuh ban ong ei ei. Ka la ïohi sha jngai uta u ïakjakor ba u kynting pynkyndeh ïa ka duriaw, bad ka la ïohsngew ïa ka jingkyrsia jong u ba pyrsad kum ka eriong erngit. Ka la lynñiar kylliang bad ka kiuh baroh shirniang. U Perseus pat u la kynting thiaw ïa lade sha kliar jong kata ka riat mawsiang bad u la shu peit aïu kan jia. Uta u mrad kynsha ba itrim, haba u la ïohi ïa ka Andromeda hapdeng ki mawsiang harud duriaw, u la suh beit sha ka, bad ka um jong ka duriaw ka la thnam, bad ka la phaloh kyrtoh, bad ka la wan shoh sha kjat kita ki mawsiang ha kiba la khum byrdet ïa ka. Ha kata ka khyllipmat u Perseus u la kyrkaw kylliang, bad ka Andromeda ka la khabrip ngaiñ ïa la ki jong ki khmat. Ynda ka la plie biang ïa la ki khmat, ka la ïohi ha khmat jong u ïa u mawlong bah uba ïong ngiw ngiw ba u dem kum u pat hati. U Perseus pat u rah ïa ka sha kliar riat kumba rah u kbeit ïa i khun syiar. U Perseus u la shongkurim ïa ka Andromeda, bad u kpa jong ka u la pynlong ka jingkhawai kaba khraw kaba neh hynñiew sngi lynter, sha kaba u la khot sngewbha ïa ka hima baroh kawei. Ka la long ka jingkmen kaba khraw kum kata ym pat ju don ha ka hima u syiem Cepheus. Ha ka miet ba la dep ki jingkhawai baroh, u Perseus u la phohsniew ba ka Pallas Athene ka la paw biang ha u ha Seriphos, bad ka la kren, ka la ong ha u, Shabas Perseus, phi la pynpaw shisha ba phi long u shynrang ka waid. Phi tip ba ki blei ki long kiba hok bad ki ïarap ïa uto uba ïarap ïa lade. Ka nam ka burom ka long ka jong phi. Mynta ai noh ha nga ïa ka waitlam, bad ïa ki khulom, bad ïa ka tupia jong ka jingdum, ba ngan dup pynphai biang sha ki trai ki trai. Hynrei ïa ka khlieh jong ka Gorgon nang bat ma phi, namar phi dang donkam. Haba phi la dep sa leit buh ïa ka ha ka temple jong nga ha Seriphos. U Perseus u la ai ha ka ïa kita ki tiar, hynrei ynda u la kyndit na kaba thiah u la shem ba kam shym la long ka jingphohsniew, namar kita ki tiar kim don shuh, sah sa tang ka khlieh jong ka Gorgon, kaba la sop da kata ka snieh blang. Hadien shi snem ba u la sah hangta, u Perseus u la wer nong ïa ki nong Phoenician ban shna lieng. Ha kata ka lieng u la pynshong ïa ka Andromeda, bad u la thep ïa ki mawkordor, bad ïa ka spah baroh kaba dei tang ka bynta jong ka. Hadien katto katne por ki la wan poi biang sha Seriphos. U la hiar na kata ka lieng bad u la leit biang biang sha ka ïing u syiem Polydectes, bad u la lap ïa u ba u dang ïa bam khawai sngewbha bad la kiba khraw batri bad ki jamindar hapdeng ka put ka tem, ka sngewbha ka sngewmiat. U Polydectes haba u la ïohi ïa u, u la rkhie kyrkait bad u la ong, Tam ei me, la shu kular khlem pyndep mo? U Perseus u la ïeng ha khmat jong u da kaba wiat samrkhie bad u la ong, Kito kiba ki blei ki ïarap, ki pyndep ïa la ka jong ka kular, bad kito kiba ibeiñ ïa ki, ki ïoh la ka jong ka bainong. Peit ïa ka khlieh jong ka Gorgon. Mar kumta hi u la rah sha jrong bad u la weng ïa kata ka snieh ba la sop ïa ka khlieh ka Gorgon. U Polydectes bad kita ki briew baroh kiba ïashong bam bad u ki la thang ïong ngaiñ, bad haba ki ïohi ïa kata ka khmat ba itriem jong ka, ki la mut ban phet na kaba shong, hynrei kim lah ïeng shuh, baroh ki la kylla maw noh. U Perseus u la thung ïa u Dictys ba un long u syiem ha ka jaka u Polydectes bymman. Ryngkat bad la ka kmie bad ka Andromeda ki la kiew biang ha kata ka lieng bad ki la leit shaphang Argos. Bad haba ki la poi sha Argos, u Perseus u la ïashem bad u Acrisius u kpa rat jong u, uba la shah beh noh ha u Proetus bad uba la phet sha Larisa. Kumta u la pynithuh ïa lade ha ki nong Argos bad u la ïathuh ha ki ïa ki kam shlur baroh kiba khraw batri bad ki paidbah ka Argos ki la thung syiem ïa u bad ki la ïeng pyrshah ïa u Proetus bad ki la pynïap ïa u. U Perseus u la kwah ba u kpa rat jong u un wan phai biang sha la ka jong ka hima. Kumta u la kiew biang ha la ka lieng bad kita ki Phoenician bad u la leit sha Larisa. Ka la jia ryngkat ba u Theoclymenus u syiem ka Larisa u dang pynlong ïa ka jingkhawai bad ka jingleh tamasa ba bun bun rukom ban burom ïa u syiem Acrisius. Kumta u Perseus ruh khlem da ïathuh hano hano ba u dei uei, u la ïakop ha kita ki jinglehkai ba shlur jong ki samla Larisa. Namar u pyrkhat ba haba u kpa rat jong u un ïohi ïa u ba u jop ïa ki jinglehkai baroh, un ïoh ïa ki buskit bad un sngew ïeit ïa u. Baroh kiba don ha kata ka lympung ïalehkai ki la sngew lyngngoh ïa u Perseus ba u dei uei, khamtam haba u jop ha man ki jingïalehkai, ha ka jingïamareh marathon, ha ka jingïaryngkang, ha ka jingïalympat, bad ha ka jingïapda sum. U la ïoh saw tylli ki pansngiat, bad u la pyrkhat ba haba un ïoh ïa kata ka pansngiat kaba san un leit ban buh ïa ka ha kjat jong u kpa rat la jong bad un pynpaw ïa lade. Bad uta u tymmen un sngew phuhmut haba un tip ba uta u nongjop uba khraw u dei u khun ksiew jong u. Baroh ki samla ki la ïashim ïa la ki jong ki pliang ban ïapda pynjngai. Haba ki la ïapda, u Perseus u la jop ïa ki baroh bad ki paidbah ki la ïarisa shaw. U Perseus u la shim sa kawei ka pliang bad u la pda katba don la ka bor. Kata ka pliang ka la per ha suiñ bad ka la siang kumba siang ki thapniang jong ki khling. Hynrei ka lyer ka la lam ïa ka bad ka la wan pam ïa u Acrisius na ki kjat jong u, bad uta u tymmen u la kyllon khrop bad u la ïap ha shen. U Perseus u la lynñiar kliang, u la tar ïa ki jaiñ jong u bad u la sleh ïa la ka jong ka khlieh da u khyndew. U da ïam pangnud pangnam ïa la u jong u kpa rat bad u la pyrta jam kumba ki blei ki la buh ka dei ban long. Nga long u Perseus u khun ksiew jong une uba la ïap, u nongpynïap ba don nam ïa ka Gorgon. Ynda u la ïathuh khana ha ki ïa la ka jingim, ki la pynlong ka jingïam briew bakhraw na ka bynta jong u Acrisius, bad ki la thang la tep don burom ïa u. Ynda u Perseus u la lah pynkhuid ïa lade ha ka temple, u la leit phai biang sha Argos, u la shong suk ha la ïing bad la ka kmie bad ka Andromeda, bad u la synshar hok ïa la ka hima. Paralok, kane ka jingïathuh khana shaphang u Perseus bad ka Medusa Gorgon ka la poi sha kaba kut. Khublei shihajar nguh.